Ni pidang sobai pi baro sechisien syaka YouTube channel ke jongi. Kani diga session ka baar ha ka bangi keren na ka wei ka benta na ka ketien ke jong blay. Ha wi de bat kisngi ki bakhat do. Ti men shim tayong ingat baga khubor ka lalong ke jingger khui pi. Yai beteng ban pet ye ka session ka baar banget ka ketien ke jong blay ka don ye ka benta. Ban ker khui ka jing em ke jong pi. Bat men shim tayong ni don kat bat ni Pastor Gabriel sechisien nga pidang sobai pi pastor. Bleshibon. But men shim tayong nga kali likely ki jingkali ha wi de bat kisngi ki bakhat do. Tingni kisngi nga don kat tu kat ni gijing kali pastor gi bangan bu Ahmad jong pi hawi day bat kanihi ka benta jong ka ting jong blay bat kisngi ba khadu ti shwabing nya beteng pastor ka jingkali ka baning kong ka banga kwa ban bu Ahmad jong pi babun sin ha bang impet ya ka testament ka barim lani ka jutang ka barim ka tho ba sha phang kisngi ki ba khadu bala nagi pet ru na ka jutang ka bathamai ka tho ba sha phang kisngi ki ba khadu But kaway naga lanong naga Bible Matthews ka lanong ka ba arpusaw ka dak jong gisngi ba khadu ya ka ba ujisu ong te nga shukwa ba pi ba pen batay khandiat naga kting jong blay menno ka ya jong ka sngi ka ba khadu kasdang kadang bangin yo jing shai ba bangin tip menno ka ya jong ka sngi ba khadu kasdang ta ka jing kali Bleshibon Pastor Nathaniel ya pilang barok ki ba la man pe ingi lembaga ni ke YouTube channel ngi priang scope high pi nga kwa ban pen pai ke jung mat berkat jung pi ke ni sngi shaka dekat naga ketien ke jong blay shaki kam ki apostle ke long ba ar ke dekat ke ba kat saw an pulir ke dekat ke ba khat nyong an pulir ke ni dekat Bible ke ni ke por ha ke por ke ba u apostle Petrus zang ban yalak ya ka gospel ke sngi Pentecost ke ketien ke jong blay ke ongkum ni Henry habau Petros ula yang lem bat ki khatwe ngut ula penjam ya laga ketiem bola yathu aki ko pi ki rang ba Judea bat pi baro ki ba Shanghai Jerusalem to pintip ya gane bat to shashkor kita ki ketien jonga na ba kini kimbu ai kum bat harai ma pi na margadang shipor ke sngi kadi ke sngi ke bangi tip ba ke Bible ko ong ba umun sim bu kho jomle wan hiara ke sngi Pentecost mo ba kita ki spa ar phongut ki barang kamra ka ba sheneng kila daplu mensia buku jong blay bat kelas dang ban duwai de kiwe par kitlian bat ka Bible ke itu ba u Petros kata ka por namar kini ki rang ba niam ki ong ba kila buat u Petros u yang ki ban yalap ban pensyai ki ya kata ka experience ke jong ki ba ke kini ka ba ki kini ki senran ke jong Jisu ki mat namar kini ketika ka ban ningkong tam ka ba ha ka history jong ka Bible ka bangi ba kini ki banget ani kita ki nombor ke jong Jisu ki mat ia kini ke jing trayu mun sim buku jong blay bat ki zang man duwai de ki wei pat ki thliet ke ting jong blay ko ong bat ong kum ni ke dekat ke bakhan riu ong henai kini ke long kata ke bla ong da ujol onong ye thu lu pangan nga kwa phin bat bhai kata namara pi puli ke joel ke long ba ar Pastor Nathaniel ke long ba ar ke dekat ke ba ar pu pra du ke ba lai pu ar kini ke jo ke ke ba u joel u ye thu lu pa ba kum kar kan ja ke ki sngi ke ba khat du But hagani ke sngi u Petros ke por ke boya lap ye gospel u ong ye ta ke balai thu lupa ndai tang bala pen scam la pen debru hagani ke sngi ye kata ka jing ye kata ka ye ka ba u blai u the u mun siam bu kho jung u halor ka balangan puli ko bagalong wong kan jaru ki sngi ke ba khadu ong u blai bangan the no na u mun siam jonga halor ka do baro ti ki kon shen rang jong pi ki kon kan te jong pi ken ye thu lupa bar ki samla jong pi ken yo i ke jing thu pau bar ki te men jong pi ru kin pos new ki jing pos new ong no kan jaru ha ki sngi ki ba khadu ti ka mot ka ta ka por ka ba u blai ong ba ka ta ka ya jong ki sngi ki ba khadu ka zdang haga clip mat haga por ka ba ublay uthe human siam bu kho jong u halor ka balang haga sngi Pentecost to ya kani ka sngi ka ba khat du ru dan shibun ba ka kerteng ka ba ki scholars ki snothu haga bre ba kani ka sngi dan ki ba ong ba kani ka ya jong ka jingai e dan ru ki ba ong ba kani ka ya jong ka balang te kini ki kerteng ki ba bun ba ka ba nganget ba phiru ki snothu ba ngi jong ba ngi em ha ka ya jong ka jinga el ne ka ya jong ka balang hene ka ktien ka jong ublay pat karon ka ta ka ktien ka baong ba ka de ka ya de ka ki sngi ki ba khadu na ki ba khadu tam tengala panong kumni na kwa ban pen pai ka jing mot bi khindia shaka ba ar Timothy ka no ba lai ka khot ka ba ar u Paul ong kumni aga por ka ba apostle Paul tho e ka shithi shaw Timothy ka ktien ka jong blay ka ong kumni skap ha wong henry to tip ye ka ni
bahagi sngi ki bakadu kinwan ki por basitom to habangi kran chpang ki sngi ki bakadu na ga Bible nga kwa ipi pin skong thu ini ga way baga Bible karon bangkran buon ki bakan thop haga bede ba ki sngi bakadu ka way ngi kran ru ya ki jinglong jong ki brio kumno kan long ha ki sngi bakadu ngi kran ru kumno baga jing pendep jong ka ktien ke jong blay kan jaur long hagi sngi ki bakadu shwabu jisu wan rong no eka balang they don shibun ki ba kumno kin don ru kita ki ba mi eka ban yang persha ya ka ban kren ben blay le ne ban kren persha ki ka barikat kum ka ktien ke jong blay hagi sngi ki bakadu te kata kare ka bang kwa ip bangin bapin sngau thu kat bangin nge kren ha ka bare bagi sngi bakadu bapin sngau thu barada ki sngi ki bakadu ki zdang na du ka sngi Pentecost kalau ko maara ja snem shwa te ka mot ha ka por ka bang ngama pingi imenta kala de ka ya ka bakadu na ki bakadu tam kade kata ka bangi ong mo kade kata ka sngi ka bakadu jong tayo le ne ka sngi ka bakadu jong banai le ne u banai bakadu jong snem kamut kata ka por jong ka jing kot no ka jing kliap no jong ne ka ya kala jan hadu kata pas Nathaniel Kabapi ongum ta Pastor Gabriel hagani ka kalipman bagaya jong ka sngi ki bakadu kasdang hadin ba ublay uthe yuman simba khoi halor jong ka balang te ngitip ka dum ka ktin ka jong blay ba ka Bible ka kren shibo nya ki yamo ki bangi ong ni ka ktin no way ka dispensation te ka mumut ba habaka don ka sngi ki bakadu kasdang nga try kan don ka sngi bakadkut Amen. Pastor Gabriel te pilaban pan shy kindiat ba lano kani ka sngi ki bakhadu kan kut ba lada ka kut kani hatu kan sedang sa kaway kaya ni kumno kindiat ni ko ban yo jing shy hang ta Pastor Gabriel kumle shibon da pipet bahana ka Bible kindon shibon ba ki ya ka bangi tep na ka ktien ka jong blay darangan chupan phai ka jong mot berkat jong pi na ka ktien ka jong blay ngiyong ba ka don ningkong ka ta ka ya jong ka jing loy mo ka age of innocence ka bangi ong mo na tapare ka ron ka ya kata ka ya jong ka jong loy ka jong long loy ka de ha ka por ka bau adam bat ka em kidang em bat ka Bible ko ma kimpat ha ka pop mo kata ka jing de kidang ya baru blay kata ka ya ka bangi skotho na ka Bible ka baar itip pagron ka ya jong ka jing tip lem mo ha ka por ka bau adam bat kem kila ha ka pop kelas dang sa kata ka ya mo kabalay pat ngitip na kaktin ka jong blay kelas dang sa kata ka ya ka bangi ong the age of governance mo nene ka ya jong kikpa temen mo the age of the patriarchs ngiyong mo nang taradep nang tapat kawan sa kaya jong ka hukum mo kaya ka jong ka hukum taradep kaya jong ka hukum kawan ka ni kaya ka biong kaya jong ka jing ai mo taradep ka ni kaya jong ka jing ai nga kwa rong ipi ka ni gaway kat kum ka ktin ka jong blender pipet bnia ba haga gospel ka jong Matthew ka long ba arpu sa ka ba Jesu ukren sepang kita kidak kishin ke jengwan ke jengu ngakwa bangan puli kendiat se katu kini bentana katu khot ngakwa ban puli kendiat nam ta ke jeng mentoy jeng ilang baro kini ke por ke gospel ke jeng Matthews ke nonggo ba arpu saw ngan puli kini ke dekat ne ke ktien ke jeng blay ngakwa ipi pin sko thu kini ke way ba ha ke por ke ba Jesu ukren ki senran Jisu kerana kisenran haka bedai bat kisenran jing syaki wan ban keli Jisu haka bedai bat kejing wan kejing umong an puli kum bagalong arpu saw Mathias ker khot ka balai ka ong dia ba udang syong halor ulum ki olep kisenran ki lawan ha ujar ki ong tu ya thu hangi lano ba kini ki ek ru ken long bat ka ba kumno kadak kejing wan jong me bat ka ba waino ka ne ka protei nga kwa ba pin pek ba gitu ka khot ka ba ong ka ba waino ka ne ka protei ujis ki senran ki keli hen ka ba kamlong correct le ne ka ba kamlong benia ka kting ka de ka ne ka tu ka khot ka ba lai ka de kum ni bat ka ba waino ka ne ka ya kaya mo ka de ka ba ki senran ki keli ka jing waino jong ka yam de ka jing waino jong ka protei Namar hadian tiang aku abang ipi kene go bay pin so thu ba namar ga ktian Greek hang ne ha ga ktian Greek pi nam ko bangi so thu na ga Bible pas Nathaniel pi ga ktian kum ga ktian jing e ha ga ktian Greek kana lu south li ka jing mot ga ktian jing e mo kam don tang ga way ngi so thu bay tang ga way ga jing e te wat ga ktian proteiru ka don bon ki kentian
mo te hanni ka tin perthei kam kren ya ka ni ka perthei solansar ya ka ni ka batang re hanni ka ni ka tin Greek Ionas ka bakren chapang kaya tiga mo ujisu tiga ni kisenran ki kliong lano ko ta kaya kan kot kamu war kisenran ru ki dan ka jing smuthu ba kan ni kaya kan sakot kiya ka bagano ka jing dang sakawe kaya mo ki smuthu e kata Jiskam ba tu Jisu ang tu Jisu le tu bol ang ki tu sumar bo nunur unum skori pi tu Jisu zang ban crunch pang ki dak ki shen shwa ye ka bagani ka ya kan kot ki e ka ban ja ka perthei borok ko we tu nga kwai pi pin so tu e ka we ru ka sngi balano ka ne ka ya jong ka jinga e kan kot ne ka ya jong ki sngi ka bakhat do nga chu juba ba ye pi ka ta shwa ka ne ka sngi bang na bar ngi kran bon ki ke mo tinga kwa ba ngi pi ba ka ne ka ya jong ki sngi ki bakhat do kan kot haga bade bat ka balang kadega por ka ba ka balang la rong no mo hadi bala rong no e ka balang kata kadega ba kadega ya ngi sotu ba kadega ya juga jingai the age of grace the age of the church ka ya juga balang ka ya juga jingai kan kot haga por ka ba Jisu unwan rong no e ka balang ka Bible ko umaga bodan hashtag sut rong no e ka balang de hangta ken kan kot kene ka ya de hadien kene ka ya pat karon sakawe ka ya kabang itip ni kita nyos nem jong ka jinjar kabang itip nagaktin ka jong blay mo nyos nem kan sapon sa kawe ka ya tas ka ba siya ni kawe ng ko pani tu ipi baswa ba kan kut kan ni ka ya kan long kan i kumba pas na tanel ngilarong siya kita kaya jong ka jinjar namar ki babun ki brio ki ong hatumangi ka balang in ma na ka jinjar nem rong no ingi re sha bang nong ipi ba Jisu ong baki jingja ka perthei kinong ki besyarkai haduk kata ngin i kumba ngilarong lang ha kata ka jinjar rekam pat de skaba namar kata ka hinyong snem kan per namar umra clown semi sa penpau yung umra clown sa dang ban pau perthei sa dang ban ka jing trei jung ukla dan re sa pau perthei ha kata ka ya ka ba ngitip ba ka ya jung ka jinjar hinyong snem hane haduk menta meneng ko no ipi hane i kumba ba shwa ban kan kut ka ni ka ya kan don ki ki ba pinyo ki ba pinyo snow ki jinjar ba ka jing ka ba pin mat ka perthei i kumba bangi ikum bangi la rung siya kita jinjar hanya kwa pa nung ipi baka balang kanum rung siya kita nyosnem na jinjar ya ka balang unrong no te kata ka de ka baga ni ka ya kan kot ka por ka bala rong no ya ka balang ni shai ba nakata ka jing jubab ka jong i Pastor Gabriel baga sngi ka bakhat do kasdang ha ka sngi ka ba ublay uthe yuman sim bakhot ha ka perthei bat kan kut ha ka kaya jong ka jinga e kan kut haga ba onrong no ega balang amen ba nga so tho kan diat Pastor Gabriel ba shwa ba ka ek ba thamai kan sedang kan don be ka jing pen kre mo ka ek ka ba thamai kan num shuyo kinti kum tu la kam don ka jing pen kre tingan dapat igi jing ja ka perthei i kum ba ka jing pen kre e kani ka news nem kala don mo rei ko ba mo phi kan num pat ja kan ja onda la rong no shwa ya ka balang amen ti sakaway Pastor Nathaniel nga kublay shubot kat ba pirang pet ye kini nga kwa pin so tu ye kini ga weiru ba lada ublay usdang ye kini ki sngi ki ba khaddu daga ba uthe umun siam ko jong blay ha ga balang ne te shwa ba kan kut kini ga ya siam ba kini ga we ka khubor ka ba bhai ka balang ga ni ba shwa ban kut kini ga ya kan don ka jing tray ka ba rat ba ka jong mun siam ko jong blay ka ba kan nugo ka pateng mun riu kampat ju i menuru But mga maping em magata kapate nga kwa nung ipi. Baka jeng ay ka jong munsi buko jong blay, ka jeng teray ka jong munsi buko jong blay, ki kamba, ki dakla, ki bang impot ji menu ublay unturay ratba ng baga balang jong u haga prote. Kata ka day gaway ka bang mapibirong kamban kemen na marba, nga iigin ni gaway, bala usdang na gabor un penkotru ban penpawe la ka jong kaburam ka jong u, baswabo un rong no e ka barang, karo ka jeng teray ka ba ratba ka jong munsi buko jong blay. Pibim non kamban syaptiem pi kum ka balang ngingen nang yaitan syan heringi keren ba kum nu ka pertegan non heringi ka balang ka nang dap daga buram ka jong blay ka balang ka nang igi jeng terega ka barat ba ka bampat ji menu ka jeng rung jong ki brio ka hima ka jong blay mo ka bangingin i kita ka harvest of souls ka bangi i ki men simo ko kin wan ki hima ka jong blay
kwa banong ipi ya kata pi rong kaman khmi lenti ba ya kata pi rong kaman ong trai kwa ban don benta ha kata ka jing trai ke jong me shwa ka ba rong no e ka balang kwa bangan don benta lang ha ka e ka ba me le ka prothei lamba ka balang kata ka dei ban ke jing ang not jong a jong pi pas na tainel ba jong pi ki banget ru ka ba pi rong kaman ang not nong trai pendon kam nga shwa ka ba rong no e ka balang kanang ban pen kre am dei tang ke jing em jong la jong hare ke jing em jong ki weiru nang bangin siam yu try hang dia sun beneng Amen. Kubishibun Pastor Gabriel kita ka jing ong ka jong pi. Nga sotanan kani ka janmit banya syong bat ubriyo jong blay. Ka Bible barabor kamju day ka khubor ban pensyepting. Amen. Ka Bible barabor ka day ka khubor ban ay jinkerman bat ban penki ya ka donut jong pi ka ba syapo ba pensyeng scam bat ublay. Bat baga jingkerman bat ka jinget jong pi kan yang scam bat ublay. Namalada ublay ya ka bahatam u ay ka balang. Un penkut ru ya ka balang de ka bon ay ka bahatam. Amen. Te ngi khmi lenti pastor ka ka jing tray ka barat ba ka jong mensiam. Ku be shibon pastor ka jing pensyai. Ka jing kali ka baan ngan bu khmat jong pi pastor. Namar ya pi baro ki ba pet. Ngitip ba habang ya puli ya kisngi ki ba khatdu. Kaway na ka kitab ka bangi haban pet ba ngi haban ti bniya ba ka di ka kitab jing penpau. Ya ka bangi la ya kren mensim tayo mo pastor Gabriel ngal ong pi ka jing mot jong ka tien jing penpau. Bat balay ngi haban puli ka kitab jing penpau. Ti habas tangru ya ka kitab jing penpau yo iba ublay ling ba u syakri jong u ba di sanran jong u Jisu u Yohanes. U ay ka khubor siya kitu ki nyotli ki balang ki badon hagatu ka pora ka Asia Minor mo pastor Gabriel. Kajing kali ka bang akwa ban kali pi gani sngi ka baan kani gani. Ka ay kata ka khubor ka ba ublay u ay siya ki nyotli ki balang lingba u Yohanes. Lingba u Yohanes kata ka di kaway. But haba ki yo snowy kata ka khubor lingba unyu syakri jong ublay hatu ki balang ki don kam ne em ban penbet ya kinu ki benta ki baga jing thau jong ka khubor ka let syaki lingba ubriyo jong ublay ti kata di jing kali ka baar balay ba ublay Ukraine ya ka balang but haba Ukraine ka don em ka ba ka balang ka haban le ban penbet kanang ba kan yo ya ka buram jong ublay. Amen. Kulo shibon Pastor Nathaniel. Nga kwa ban puli na ka kitab jing penpau kandiat namar kani ka way na ka jing kali le si kani ka way na ka session ka ba larangi kren bniak bun ki kan shimpor hare nga kwa ban batay katukat ni kat kung ka jing kali ka jing Pastor Nathaniel la kani ka sngi ha ka bay day bat ka khubor ka ba Jisu mo u ayu Yohanes u apostle ba Yohanes un tho igini ki shiti siya gini ki balang ki nyotli ki balang kibarang po Asia Minor kepada po Turkey to sangap ba ngan puli kan dia igini ki record daga ketien ke jong blay ngakwa bangan puli na Yohanes ngalong ga beningkong ngan puli ep na ga record ka ba sangap ba ngan puli ep nadu ka record ka ba kendai ngan puli ka Bible kong ni mga u Yohanes uba upara banget jong pi barunong iyo bentalem ha ka jinjar baraka hima baraka jing Yesha u Jesus Christ ngaladon ha ka taga dolan nong ya ka bala kot Patmos nagabantaga ketien ublay bat nagabantaga jing pla ya u Jesus Christ tingitip ba u Yohanes mo ula sya Pastor Nathaniel namar ba ka taga jinget ka jung namar ba ka taga jingalap jung ka gospel mo uday tang mo na ki sanran ki jung u Jesus uba Muslim uba temen mo uday tang mo uba ngong he died a natural death mo uba sayap bet kumtu ka Bible ka ong ba ha ka por ka boron po dolan ng Patmos ka ketin nga jong blay ka ong ba hang ni udon na marunong sunsyar jong ka hima room u Domitian na pipek ba na ka history u Domitian uday mo ubala kemyo Yohanes apostle Yohanes but namar ba umlali issue igajing mo jong namar ula persyang man penyap yu namar ki kamla man penyap yu tiki pa no yu sa kadaulan ng Patmos te ha pedeng jom ka ni ka jing sya kan tat ibeng mo naka imlang ka salang naka ba u haka jingong temen ka jing udon hang niya po haka ni ka daulan nong hanay ublay penban u klem sange e ka pan pentau ya ki bari haka bede bat ka balang haka ke bede ka buram ka jing u ya uni u syakri jing u barang kwa ipipin snow tho kan diang balala pirana preng ki jing jong ka jing emru wat mut
bakadai bau kan sange bau bleu pau ke bakrawe ke jing imu jompi namar ha por ka bau Yohanes udon ha ka jing syakan tat iben naga imlang ka salang naga porte hanai pen baru Jisu ujiet ke ban pen pau ke bakrawe ke jing imu jomu Diga Bible ko ang ba kot ka bespo ko ang ngalalong ha umensiam haga sngi utrai skam ba kini ketien ko ang ngalalong ha umensiam kamot aba ang ngalalong ha umensiam le si ketien Bible kasi de pila pin iba kani ketien mensiam ko na dak how dak crown mo rekam kran yu mensiam ko jomble kani ketien ha umensiam ka kren syapang ba u apostol Yohanes ba ulayo i kata ka pertei ka bekenjaman siam mo razang bandon na ka pertei ka ba kenjaman siam ka Bible ko ang ba kani ka jam de ka por ka ba perkat mo de ka por ka ba ompoi perkat ka wan ka ke jeng penpau na Jisu ha ka bede ba ka buram jogu ha ka bede ba kini ki balang ka ba Jisu sang penpau yu ka por ka ba ompoi perkat ublay upen iu yeke upen pau yeke ki bari ba ulak ban yo iu apostol Yohanes bagata ka bari kala long ka ba pau bagan long ka jeng mentoy yang ya ka balang ha tu ka por bar kum juru yang ay pi ka por ka bukum kani terus ka ba ong ni ngalong ha uben siam ha ka sngi utrai nga kwa ban persyai kin dia kani ka ktien ka sngi utrai hang ni kam kren ye ka sngi sabaton kam kren ru ye ka sngi ublay ka sngi utrai hang ni ka kren ina yaki nong sensyar jongka himarom bakilabu kawai ke sngi ka bakerpang pas Nathaniel babaro ki brio ki bron hapo ka jun sensyar jongka himarom kirong kamban mani ya uni unong sensyar udomision haga por ka ba Yohanes na ni ka por te kani ka kawai nga kwa pri kani kawai balay ka long balay bo blay wong kani balay bo Jisu usdang ka ba what Yohanes usang manong ba haga sngi utrai balay o ka sngi utrai wong kumni ba haga sngi ka ba ki brio kizdang man mani yo domission kumunong sensyar kumu blay po ka prote hari pen baru Jisu pen pau yela dia ya uni Yohanes menong ngadai mga ublay ubahalor ki blay baro mo ngari mga kay uta ubalong bakraw halor baro baga buram jonga kalong kraw halor ki blay halor kinu ki bakamba ki di blay mo ulasang man pau ki bakraw haga jing im ko jongu bat ngalayo snow na kisyadien jonga kita katin ba jam kum ka turoy kada ong along mga alpha baru omega uban ningkong baru bakaddu ya ka pamiyo to aka kita bat to pa akini ki hinyong balang singa ba uri mo uong kamo aga pertei ka bakin jaman sim ka Bible ka mo ulayo ulayo snow bat ang tayo kay ka yo balayo snow Jisu ang yu to mo bat uong ay siya kini hinyo tuli ka balang siya Ephesus siya Smyrna siya Pergamos siya Thyatira siya Sardis Philadelphia bat Laodicea kini hinyo tuli ki balang kabaro na po Asia Minor po Turkey snap ba kini gaway kini ki balang lala ka jong ka balang kidan lala ka jong ka kalong ka ba pair kamde ka ju hari ki jing ka ba kikindu lani ke ka ba Jisu Ukraine ki kalong pair hadu kata ka ba kirong ka mani ibnia kini gaway bakam de ka ju ka condition jong ini ki balang kidon na ka jong ka jing lala ka jong ka jing duna ka jong ki ti abang ipuli kini ka pati kini gaway mo kini ki snis nga pang ni tu ipi kini gaway bakam don ka wayru ka balang ka pa janay there's nothing as such as a perfect church skamba kini gaway baro kini ki balang kinon lala ka jong duna ka jong ki but kay ka ba Jisu ang not kini gani u Jisu haba Ukraine kini ki nyot li ki balang u kwa ba kini ki balang u yo kini ka balang namar ba kade ka taking ka bola siuspa ula tiet mo uda ka dora ka snam go jong but Ukraine kini ka balang ban pen ki jong ban yaro ya ka ta ka ba kikile ka ba day baraga juga por ban pen betru ya ka ta ka ba duna baraga juga poru u ongi ki u pen iru ya na dia ba ude utaken ukli jong ka balang ubayat hapdeng jong ini ki hinyo tali ki balang ngan puli kin dia kini record na ka tin ka jong blay ka Bible ko ong gumni ska ba ka record ka bakat ar ko ong gumni ka record ka bakat ar ko ong ti ngala pai
ban yo khmi thu ya kada ka ktien ka bala keren hanga ti habang ala pai ngala yo I hinyo ki ding penyeng syarak siar ka bakhalai bara preng kita ki hinyo ki ding penyek syarak wei uba ukum ukun ubriu ubala kup jan kup hadu ki jat bar ubala panpo ka jing panpo siar na ki jingbun bar ka kli ju bar ka snyo ju kiba le ko munyo lang brot balik kat baka kat ka yor ken bat ki khmat jong u kum ka thli ding ka kteng ka jong blek ong ta tangan puli pi ka khat ka bak arpo sa bak om ni bat ya ka jing mayan chapang kita ki hinyo ki klor ye ki ba mela yo I ha ka kti ka mon jonga bar kita ki hinyo ki ding penyeng syarak siar kita ki hinyo ki klor ki long ki angel jong kita ki hinyo balang bar kita ki hinyo ki ding penyeng syarak ki long ki hinyo balang ka kteng ka jong blek ong siapa kamut baki dan tang kini hinyo teli ke balang apo Asia Minor siapa kidan bon ki balang hanai balebu jisu ujiat kini hinyo teli namar kini ki hinyo teli kini ki balang ki barat ba ki ba klang bar pi pej benia ba na ka history na kwa banong pi ba uzdang na ka balang apo Ephesus bale namar ka balang ka Ephesus kini ka balang ka ba ningkong tam ka ba mi apo Asia Minor banangta ka khai kini ki we ki balang pat ha ka bari ba ka Asia Minor sama kini ki balang ki don kata ka bor kring jong ki kalong kata ka metre kam ko jong jisu ha ka pertei ka bapen kalalut ya ka bapen kalalut ka kom im jong ki brio ka jing shar khadar ha ka por ka ba ka don kini ki balang ko abong ba ka jing trei ka jong ble ka barat ba ha kini ki balang ha kini ki time dari pej benia ba na ka ktien ka jong ble tinga ko abong ipi kini ka wei kini baro ki nyoteli ki balang kabangan puli kendak kini gawe dekat nama orang kuat pun kini gawe ki babon ba ki brio haba ki kini ki ski mo pas na tanin ki jiong ba pitep nam ngam skuhun haga balang ka bangang don mo ki jiong kum ta ngam skuhun haga balang ka bangang don siap ba kini gawe kumangal ong ipi bakam don ka weru ka balang ka bajanai ka baningkong habang ong kum tapat nga kuat ong ipi kini gawe bapin baki ni ki balang ki baron hapo Asia Minor ka ju ka jing wat la kini ka balang kini ki jing ja ki bala dep menshua sanga ba kam de ka baja ka ban saja hene ki ju ki jing long ki ju ki ki baki ni ki mat ha kini ki nyotli ka balang kini ki babaro ki balang ha ki baro ki yakin mat upani nuk saru ketika mukran tangi gitu ka ya ka ba ha gitu ka shispas nem ketika kran wat ka modern church jungi ro menta baki balang jungi ki ju ki jinge baki ni ki nyotli ki balang ki ma kini ki ju ki jinge ha kini ki sngi baki don ha ka balang ki jongiru hene siap kini ka we na kini ki nyotli ki balang sante da pipet benia bai kini ki santeli ki balang lagaloi ka balang Ephesus, Pergamos, Thyatira, Sardis, Laodicea mo kini ki balang ka Bible ka ong ba u Jisu u kwat ki syaga jengkala ka pemot dia pas Nathaniel haba u kwat ki syaga jengkala ka pemot kamot u yo ka bam biang ha ka balang nama u demo u bayat bayang hapdeng jong ka balang ka tinga jong beli ka ka donut jong u ka de haga balang takada uya ha preng jong ka balang uyo ya ka wei pa ka wei ka balang uyi ka balang jong ngilang baro ki local church lesi pi oso ni ka kubor piong ngari u pastor jong ka wei ka balang na ko abanong u kpi ka ka balang ka jong pi uya ban kmi ka ka balang jong pi but ka wei ka ba uji sule ka mga sngotan natam gari gani na repi puli kini ki nyotli ki balang ka baning kong gari gani ukren shwa ye ki nong yalam jong ka balang dari pipuli kendiat ke long ba ar ke ka meningkong ka omni how tau angel jong ka balang ha Ephesus to tos kampa manu niu angel pas Nathaniel ki babon ba ki brio ki snuthu ba kala ba ki ong uniu angel udai ubrio niu angel udai angel u ba kenja ke bangitip ba udai ba wanna ublai mo siapa kani ke ketin Greek angel hani kani ke ketin Greek angelos ka bamut messenger lene unong ra kubor uba krenru yau angel uba wana ublay na breng mo uba kenjaman sim haka juga por ukrenru yau ubriu unong rak hubor jong Jisu ti henre nga kwa pin gini ka way uni umdeu angel uba kenjaman sim haka ni kan nong ka baar kat meningkong uni angel udai upasta unong syarai
jong ka to ka balang ska ba balay nga ongam ta namarapi puli ba na du ka testament ka berem hadu ka testament ka batumai ublay ju ong yeki angel baniyala lani ban hikai ka ktien jong blay ka balang lani ban penbet ya ke jeng duna jong ka balang ublay ju pa yeki angel kata ka kambram jong ubrio mo te kata ka bang kwa opinyo i kata ka we bau tau angel jong ka balang Ephesus pada uno udai pastor udai nong syarai jong ka balang skapa u jisu u klem yai light shwabo un kren ya ka baro ka balang apo Ephesus u kren shwa ya ka kubor ba u Yohanes un to na ya ka kubor shwa ha unong yalam hadin bu unong yalam la su tu ya ka kubor ka bu jisu kren ya ka balang ka jong u tu nu song syarai u kren ya ka ju ka kubor ha ki lang brot jong u ha ka balang kabamut kabang asul tanak kadi kani baka jengkot cek jengkela kabamut kam dei tangi kilang brot kadi wat ye kinong yalam ru kadi wat ye kinong yalam tinga kwa pin i gani gawai bau jisu namar baka balang kadi ka donut jungu kadi ka heartbeat jungu mo kadi ka metre kam jungu ka protei but u jisu buramru ye kinong yalam ye ka ikhtiar ka baula bu hapok ka balang hapok ka local church udai mo u ke uta u nong syarai u bakrau tam menrengi hende ki pastors kadi kita ki under shepherds ki bar hapok u nong syarai u bakrau u jisu u penpau ye ka ba udan persya eki ye ka ba udan ban ya ro eki rul akren hene kan mau ba ka bare ba kelaga mut u khot dei tang ki lang berat hande wat ki nong yalam namar ki nong yalam ki la ban pun wet ki jing trai ki jong blai bat ka balang hapo Ephesus om makila no ye ga jing iet ka baning kong bat kata ka dei ka bam dei tang baki iet ki banget hande wat unong yalam ru bagata ka jing iet ka baning kong jong u yo jisu kalazang ban rengat ha ka jing im jong u bat ka dei ka ba u jisu kren ya ka ya kini ka balang baro ko yang ni samba u Yohanes onong ipi samba u Yohanes Pastor Nathaniel udai overseer jong kini ki nyotri ki balang handa ki pastor ki lala ka jong apo kini ki balang ngi sotu ro por ka ba hadien bu apostle Paul as dange ka balang apo Ephesus kini ka balang ka beringkong u Timothy ulalong pastor ka balang mo tenre hadien para hadien bu u Yohanes u peklut como apostle kini nyot li ki balang hari kinon ki pastors hapo kini ki balang le sige ni ka por apo Ephesus do Timothy udi pastor ni balang apo Ephesus berkata rin kabaar kini ganis kabaar kabaningkong u Jisu shwai ka ba un correct ya ka balang shwai ka ba un penbet ya ka balang u ya ro shwa kata kani ka don ko jong Jisu ulang suki bah haga jing bishar he is slow to judgment te kata ka gawai ka ba pirong ka mani iba wat ka jing im jong ajong pi mo ulang uyai sha u Jisu Christ bala na kidan ki jing duna ka jing im jopi le si biron na po ka balang bat pi song tu ba piron si bon ki jing trat ka jing im jopi u Jisu unyai ai pi ka lat ya ka ba pipin ka la ka ba mon un ai pi ka por ka ba ulang suki ka ban bishara ka jing im jongi u kwa ka bangingin ka la ka ba mon ka jing ka la ka ba mon ka long very simple namar ngingi so tu ba mo ka ktin jing ka la ka mon ki ba bon ba Pastor Nathaniel ngi mot ba ka ktin ki jing ka la ka ba mon ka dai tang nam ta ki nong to hene sha mo no pi ba kini ki shiti baro ka address lot sha ka balang mo sha kini ki balang te ka ba mon ka jing khot ka jing ka la ka ba mon kam dai tang yu nong pop kadai lang yang ngai pi hapo ka balang bat ka jengkela ka mod ayu ban kelai ker kom perkat jeng pi hadu ba kan don ka jengkela hakor kom im jeng pi bat hakor kom nget jeng pi ru kata kadai ka ketien jengkela ka mod like a Bible haba pi ong gumta Pastor Gabriel kendiat na syukwa ban keli pi kendiat mo ka Bible ka ong ba unong pop haba uwan siya u Jisu umna ban plalot igipop ki ba ulale nadu ba unang kena kadai unang pop u haban pla yu u Jisu kumutray kadai Henry u bangen u haban penbet ya laga rukam perkhat perdan ka jong u ka baman lagasngi kat kum ka katin ka jong blay ka pi ong mo pi ti man ta habai dai bat ka balang nga syukwa ban kedat lenti kendiat hang ni kat kum ka shiti ka baning kong ka jong Petros ka lanong ka basan baga Bible ka ong ba u Jisu u dei unong up lang brot u bakraw ya ka bang kinong syarai jong ka balang ki kinong up lang brot ki balon hapo jong u
Tika bumut lada u Jesu u ay ka kubor siya ka balang. Lingba ki nong aplang brot ki ba pipi ong ki nong lam ktien. Tika bumut katnu kalong ka bakong san yaki banget. Bandon hapo jong uta unong lam ktien. But hagaju kapor katnu ba uta unong lam ktien udap uhap bandon ka jinggit kli wat yaki lang brot jong u. Ne kumnu pi nong. Kade ka ba shisha Pastor Nathaniel. Ngi em ha ki sngi ki ba na kwa nong ipi ba mo ki don ki brio ki ni ki sngi. Ba ki kim nget bandon hapo ka jing kudup jong ka balang. Bar ka kwa nong ipi ba la pi don hapdeng kum kata ka jing perkat ya ka ba pi ong nga kwa bangan shu shakri light luat you blay ni ngam lo ki babon ki bidom det shu shakri light luat ki la nga kwa shu shakri you blay hanem don hapo ka jing kudup jong nu nong yalam kata ka dei ka we ka jing mai ka jing im jong pi nga kwa banong pi rong kam bandon hapo ka jing kudup jong ki brio ki jong blay namar u blay u de mo u ba thong ye ki lebih baik benia bahana kini ka kitab jing berpau ka Bible kong ba ublay ubat kini ki nyau teli ki klor haka ketika mon jengu kini ki nyau teli ki klor bat ki angel bakrana ki kitab jing berpau ka long banding kong bar ka baar ka keren bat ki nong yalam bakin long maki kita ki nong prat lenti ki ban pen ijing shai ya ki lang brot jong blay bakin ni lang brot ki jong try kin boot ya ki jing lam lenti jong kini ki shakri jong blay mo kini ki angel kini ki overseer ki ba pet ki ba khmi ya ka balang bat nga kwa nong ipi kini ka way ka baar personal ka baong mapi mo ka don rupat ngap ha ka don rupat ka jing kit clear ngiyo iyang ni ya ki nong yalam baki passes kiron kata kejeng ke klik ke bakraw haduk kata ban kmi ya kinong ya kilang brot jong ki haga balai ban besai ki ban sumare ki mo ban dai ki mo na ka nugo jing kai bakla la kalong na po le na bar kata ka de ka kamram jong unong yalam bar unong yalam odi ban long hakmat bat kata ka de ke bang ha kini ki sngi balada ma pi de weni kum unong sharai ka nuno ka balang na kwa ban penchlo pi ba kan mau ba unong sharai ude ubla tung do blai ndai bala tung da ka deacon board ndai bala tung da ka committee balang em ka de ka bu jisu utung ma u yaki khnang ma maki ke la ban long kita ki ban khmi perman ne ke jing em jong kitu ki bangai hapo ku to ka balang tinga kwa nong ipi ba let's say pi ong ni ka por let's say pi don mo ki babon ha ki ni si ong ngam so hun hang ha jaka ka banganga don te duai show blay namar pi rong kam bandan ha po ka jing kudup jong ka balang ha ka no ko blay wi alam pi ro mun sim ko jong blay don ha ka balang ka bahi kai ka jing sha jong ka tien ka jong blay don ha po ka balang ka ba sha ka jing alam ka jong mun sim ko jong blay don ha po ka balang ka ba yeng ha ka nong rem jong ka tien ka jong blay ka ta ka de ka we ka ba ni rap ye pi ban im da ka jing im juga jing job ha ki ni isngi ki ba khadu ka ba ngam pi ngi im Pastor Nathaniel ba ka de ka ta ka ba ngap sure pi ki ni isngi ba phile kum ta kum ki banget how try jisu ban duai sha ublay ban pan bor na ublay hang no try ngarong kam namar pidon kam ban don ha ka local church amen masuto kat baya kren bat i Pastor Gabriel hawi day bat kabalang masuto ba ka don ka jing pensle ka jong blay bat nga suturo ba kat baya syong hang ni ngi kren ya kabalang masuto ba ka jing iit ka jong blay uda iit kerpang shisha ya kabalang yes ba lada kam don kabalang ha ka pertay ka jing tray jong blay kanom don correct bat kat ba kabalang kadang don ha ka pertay kan yo i bat kan yai kmi lenti ka jing tray ka jong blay yes mo Pastor Gabriel amen bat kat barang ekren bat pi Pastor Gabriel kadang mi sibon ki jing kali ba kersoy hapo jonga ringa nget ka por kanum sya bang ni kren nun ani gisni ringa kwa ban kali pi tang kendia sa kawai ka jing kali ka ba khaddu shwa bangin ya penkut no le si ka por kanum sya ngin sa beteng ya ka ti lada u Jesu u kren ya ka balang lingba u shakri jong u badi u Yohanes bat kawai ni ka balang ba pipiong kadi ka balang Ephesus mo ti kai ga jinglong jing im nani kai ga taga jing spiritual condition jong ni ka balang kaba kala nem ban isiriem bat ka balang hakini gisngi ki bakado oh yes kumawang ipinadok mo ne thank you so much kumawang ipinadok mo ne ba kini ki balang wala kini ka ba jaga spasang ka baningkong jong ka jingsdang mo jong ka church jong ka balang ko apno ipi kini ki ju ki spiritual condition
ki ju ki jenglong men siem ki ba kini ki balang ki kendu ki syam ki dan hapok ki balang ki jongi ki ki sngi bat lesi pila manong ba lesi pila bandon bun ki condition ki badan hapok jongi ki balang dei tangga wei lesi bun teli hendai kini kin don baik haka balang te kada ko wei ka bangin ka man le ke de ni balai pi puli bahai kini ki shiti ki balang ki ba apostol yo anes thosh kini ki balang baik benia bah ke ba jisu u ang not naki kata kalong ba hapdeng ke ba ki kendu aka jingem ke jing khot ke jong jisu kini ki balang kadai si ke jing kala ka pemut ban pen baik ye la dia kamu na bang ka jing khot ke jing kala ka pemut ki don ki ke bangin ka man pen baik haka jing em jungi larangi sngo thu kendiang ba ka don ka jing kadon ka bangi ya tam na kaktin ka jong blay kano ka bangin pendem sa kaktin ka jong blay ka ba what kum ka balang po Ephesus kadi ka lai no kadi ka balang ka ba shit rehem ba ka kam jong blay mo kadi ka balang ka ba shit rehem adu ka ta ka kam jong blay hendrai pen ban ujisu umlong shu utau priority utau umat pedeng jong ka jing kren jong ki ka kam ka jong u ka along ka kilalong busy ka kam ki klan no yo try jong ka kam oh kata ka wei ka balang apo Ephesus ka kendu jinge bu jisu ang pala no ye ka jinge ka beningkong reu jisu ang kala ka bamot come back to me mo kamot pen refresh la di pen thamai la ka jogo jingem ba pirong kam ban bu yo jisu ko mun mat pedeng haki eki kam ki ba pitre haka jingem je pi la kalong haka jing shakri ka ba pitre la kalong pirong ka kam jogo jing shakri ble la pirong ka no ka kam jogo jingem je pi bu yo jisu hakmat do tam ka jingem je pi kata kanum penyap kata ke jenglong mensim ni kanum peja kanum penlongi pi pen peja ande kan jeng rehem jeng jisu kan yai don haga dok not jeng pi ka ding ke jeng u kan yai im haga dok not haga mensim ke jeng pi haga ni sngi namarang kwa no pi ni ka wai balada u jisu don haga mat pedeng jeng jeng im jengi ki babon ngin do haga jeng im jengi ngin do haga jeng trai ke jeng blai haga jeng im jengi ngin do e ka bangin long ke jeng ker khui ki wai haga jeng im jengi te kata ka ba pirong kam ban yai mo pen rehem ni ka dok no jupi yai bu yu jisu ningkong wanong bon kam palat yo ka por ba pion pelut bo trai pila klet no kede kata ka ba ngi rong kam so tho ba ka jing jingi kum ki banget Kulishibon pas Gabriel nginang ay beteng ban kren shwai ka ni ka banta na mga so tho ka dong ka jing pensle jong blay nginay kren ni ki nyotli ki jinglong jong ni ka balang sngotanat ban ye shong ba pi ban snotho ka ting jong blay kawai ka bangi haban pet ngor kum ka balang gini sngi ba khadu pi ki ba pet yang kum ki banget da ka baburam ye pi bu e gani ka jingkali ha pi ni sngi kum ki khun ki bala sius pa da ka snam ko jong jisu kum ka balang mo pastor kamdei tang ka kamra ka bangilong jiseng ka balang ka mo dei mo pi te haba pi dei ka balang ngakwa ba pinkali la di ko e ka jingkali pidang don em ka jinge dei marmet ka jong pi ba jisu kung piong kata ka bakong san ba teng haga jingbun kam ni klet no baka priority ka jongi kung piong ka day bandon ka jinge day ba ujisu te higi kini kisngi ki bakhadu pen klan ni ka jinge day ka jong pi ba ujisu te pastor ngin yai beteng banya kren haka session ka balai ba kini ki balang kublai shibo ni ka por ka jong pi kublai shibo ni pi baro ki ba pet yangi hagi ni ka klet mat nganget kini ka khubor kan kta epi ni ka sngi nganget kini ka khubor kan pli ki khmat jong pi ba pin skau tho pilong ki ba kodor ka khmat jong blai ba shwa bangin pen kot ngan kerpat i pas Gabriel ba en pen pelat yangi baro daga jingduai ka ba en bo yangi khmat ka jong blai Rishibon pasan talang ngakwa ba dong ka wei shwai ka bangin pen kot ini ka jing kran jingi ini ka sngi baladama pi don hapo kono ka jing kodop jong kono ka balang skau tho ya la ka jong ka kamram jong pi hako to ka balang ka ba jisu bo ep bala pi don ha to ka balang ka ba blai ulai lami pi dong sim ko jong blai ba pitep ba ka balang ka ba yang ha ka ktien jong nong rem jong ka ktien jong blai ki ba ple ki jing trai ka jong mun sim ko jong blai yai ne haka bat le ka kamram jong piru ya ka ba pin buram mi ki nong yalam ka ba blai uthong halor ka jing em ka jong pi bala pi kulmar jing mot aga jing em pim tep chano pim kulmar jing mot hapo uno nong yalam hano ka balang ka ba kumno pirong ka bandon ni le di duai show blai wa de ka khamat jong trai uji sulam ba mun sim ko jong un yalam mi pi shaka balang ka ba dei biang e ka jing em ko jong pi namar kan mau gini ka wei ba uji su u ya hapdeng jong ki nyotli ki balang udan hapdeng jong ka balang ini duai ini ai ngo utrai kan rat na sngongo ime ki sngi
ngaduai ko panam te nega por ngaduai baki ke barok ke bangi phliu men siam nega ktien jome ke nega sngi kanda aibor ki khon jome ki basngap ke ktien jome ngaduai umen siam nega jing start jing pan pau jome un yo jaka ka donot ha ka jing em jing ki ko pa ngaduai kan rat balar ki don hapneng jing klumar jing mot men long jing men ai ka jubab ke jing em jing ki ha ka nega sngi lamba ke nega khwor nega ktien ke jome ngaduai bu men siam bu ko jome un yo ban trela lo ha ka jing em ke jing ki kadono ka benta jo ka jing em jing ki ka baki ron kamban yo i ke jing tre ke jome trai ngaduai bakin mat ya kata namar ki nget ki pediang ki pen kongo ke ke ktien jome bakim long tangi nong sngo hene ki nong le ke ktien ke jome ni ashime ke burang ha ke kerteng ke jong jisu amen ublei un ker khu ye pi baro